Kabom cukut hangnugin penlut ya ka. Beteng pan entah sekal lenong ko basau. Kalenong ko basau. Ka beneng ka cika syong ne kiriu ku. Syalendat kan ka cing im bang im ko pertai. Ka don ka bom cukut ka bakamen. Ka bagi kemat beriu kim yo i pat ka cing perkat beriu kama syampang satya. Ka dai ka cika syong ne bom cukut chung kiriu ku. Ki bala e no yi ka cing long pop chung ki. Bat ki bala yo sait no akas nam ukon long brot uplay. Nagaktian ublay ngitip ya kata kum ka beneng. Kaktian ublay ki yathu shpang ki lai tali ki beneng. Ka beneng kong kadai kane ka benta ka bang syong isa bat ka badon ki lo the atmosphere and clouds. Ya kane ka benta lakhot. Ya kane ka benta chung kane ka bangi em ngi syong isa ka benta chung kane ka soñ beneng lakhot ya ka beneng kong. Kabaar pat kadai ka sahit beneng. Kane ka sahit beneng ka baparo shitulop jok pertai kadai ka sahit beneng ka universe ka baong aktin pareng. Kata kadai ka beneng ya ka tairu lakhot ya ka beneng. Bat ka balai kadai ka cika syong ne ka jong blay bat ki breu jong ukin imang ta lambat cionom la cionom. Ka beneng namar kata kalong ka caka ka badap da ka jing sok bat ka jing kemen sudah. Kalong ka caka ka badap da ka jing khut bat ka jing iej bat kan caplay. Ki riu khut kin syong hang ta bat kita barok iba iej ki jong blay. Ki ba iej jong kon rat ki su no pen im jong ki. Ka beneng ka palat liam ka jing kemen ka jing sobha bat ka jing hun man ya kan no ka caka pertai. Ka jing itanap jong ka palat liam ya ka badan na ka pertai. Dai tang ka beneng hi ka ban long ka jing kot ba kemen na ka benta jong ni ba. Ka beneng ka banga keren ka banga mot hakane ka por. Ka thau ya kata ka beneng ya kata ka balai ka beneng kata ka cak syong ne ka syong khat ka jong play ha ka bau try bau play jong idon hang ta lamar ki riu kho jong uru kin syong hang ta chunom la chunom ka ba a uchi su la laj ban pen kre ya ka cak syong ne beneng try chi su dala de lo kular wong ondang la laj no bat bang la kre ya phi ka caka ngan wan pat ban an simti ya phi hala ti hi ha ka bang long manga phiru phila ban long yones khat sao la baha ka bang long manga phiru phila ban long kalong ka kular ka ba syai ba tikna ba bo kun rat chung yu chi su ba e le thu ha ka ba undon ma u kisan ran ru kin don lam ba du om dai hawai pat ne hala ka chong ka chaka henry ha ka ba udon ma u hang ta hi kinong bot ki e chung kin don kata ka de ka benang ka chaka syong na bom jukot ka ba ki bangai ki ba e yo tra kin penlot se ki bom jukot ki bom jukot ka ba bi om don chik so si shu ang ta ka tin bulai ki thu sai kitar ba ha benang om don shu ki jing so si ki jing khuslai barok ki la wai no bat kim don shu ang ta ki ai ki bung chu mat ni kan du ang ne per thai ki ba pen thang ni ba pen so sat ba pen chau mat kim don shu ang ta ki tu barok ki jing jan char jing sitom ki la kon no bat menta ki la la chilyang na ka jing yap se ki jing im bat ka jing kemen ha ka bom don jing kot shu ka tin bulai ka kran shai ye ka ni ka kran shai ye ka jing bom don shu ki jing so si ang ta da ka bakal keren kum ni te bulai nyat no ye ki jing chau mat barok lagi khmat chong ki bat ka jing yap kan om long shu lem ne ka jing so si lem ne ka jing yap lem ne ka jing pang kan om long shu ta ki bam shwa ki la lek no jing pan pau ar fuwei de khot ba sao ka baki om don ching tim shu ang ta ka tin bulai
ke ya thu shai kan ni te ke ching tem barok kan am long shu bat ka khat chung blai bat ka chung to khun long brot kan long haka bat ki shakri chung u kin shakri yu bat kin yu i ka khmat chung bat ka kerteng chung u kan long halok shalang mat chung ki chipan pau ar pu ar lai sa ka badi kamit kan am long shu ta ya thu shu ka tin ka chung blai bat kamit kan am long shu te kim don kam ye ka ching shai ki sharak lem ne ye ka ching shai ka sngi na bau try wo blai un pan shai haki bat ken sin shar shaki bom chukot ki bom chukot ching pan pau ar pu ar sam ka ba e tang ka ching kaman bat ching aro abnang u apostol yones ha ka ching pan pau blai ha u yo paj ba belien bodan abnang bat ba ki de aro yo blai u ong kom ne ha den kini ki ai ki ru ala khmi bat akhmi u paj ba belien yo ba no umla ban yo bagi da yang khmat kata ka khat bat akhmat utau khunang brot ki bala kop ki chan kop bali bat ki ding tlai ha ki ti chong ki bat ki dia perta da tin ba cham ki dia ong ka ching pen em hau play chong i u ba shong halor kata ka khat bat auto khunang brot ching pen pau nyo khandai spo ka ba sultan nat man per khat sipang ka peneng ka long ba hang ta om don shu ki ching long ki baduna ki ching em ki ba mat la shu handrai ki la yo i kum ba long ye kum ba ki long ya lau kon rat anta ya thu ka tin ka jong play bakin yo i ka khmat jong u bat ka kertang jong u kan long halok shalang mat jong ki ching pan pau ar fu ar kot pasau ki bat ko ken om ko shu handrai ken bot yo jisu u khonang brat jong play kat sha bau yalam na bau tau khonang brat ba pedang ka khat un sharai ya ki ban yalam lan ti ya ki shi ki pukri ka ching em bat blai nyat na ya ki ching cha umat barak na ki khmat jong ki ching pan pau nyo khat nyo ina pois kala nong ka pasang hangno ka don ka benang syapang ka ching don ka benang tinu blai ka bible kala kran shai kata kata bat om don ka no ka arta tin syapang ka ching don jo ka benang trai jesu la kran bun sin syapang ka benang bat ya ka ching sok benang andrai ka ching kali ka long hangno ka benang ka don om sim la ya thu yangi hangno ka benang ka don la ne hangno ka du chok ka don andra ka bashai ka long baro ki chinga thu ka tin blai ki bia dai bar ka bnang ki kadau shata i shachrong op jisu la keu no shabnang ta ka bolo keu shachrong op pat lo padang yu pakistan kim yu issue yu ya thu ka tin ka jong blai ondau la ya thu ye ki ai ru ha ba ki dang ya khmi la shim no yu shachrong pat lo padang no yu kim yu issue yu ki kam nang kong khandai u Elisha ru men bau la don banyak khlat no Elisha ula keu no haka kali ding syachrong syabnang ka tin u blai ki thu kum ni te kat bagi na ya jat pad ekran hakmi la pau ka kali ding bat ki kulai ding ki bla penya khlat ki baro arngot bat u Elisha ula le keu haka eryong syabnang ar kis em nong ba ar khat wai Paul apostol to Jesus Christ hakishti ki korin le thu ba ke chingi thu Paul la rong no yu shachrong shadu ka benang ka balai ka that heaven ka balau ka chaka shong jo blai bat ki ru khu chu ka tin blai ki thu ye ka ne kum ne nga I thu yo breu ha Chris palat khat saus nam ta lau don ka met ngam tip ne om ka met ngam tip u blai u tip ya utala rong no hadu ka balai ka benang ar korin khat a ka tin blai ki thu shairu bo Jesus Christ on wan rong no igi breu chu la ne ki reu khu ha ka jing wan rong no jong u ka rap chor ka ban long hang tai ki lo sun benang syapang ka ni ka tin blai ka ong kum ne na bau trai on wan her na benang bat ka ching risa da ka tin sawa u angel rang ba bat ka turai u blai bat kita gi ba yap au Chris kin yami pat shuwa on da kom ta mangi ki bidang im ye bla pansa on rong no yang I lam bat ki hagil o ya ka ban ye syam yo trai ka sun benang ar Thessaloni sao khan riu khan nyo kat khot khan riu ke thu ba utrai unwan her na benang descend from heaven naga ba udon menta kat khot ka khan nyo ke thu ba ye ki riu khu on rong no shatai shigil o benang kumta ka benang ga de ban long shachrong ne shatai shalor nang ne nagi
Kano ka cingai ngim la bantip. Hari tangka wengi tip bat kermen. Pa onda gila no ya kan kamet bat kan ka pertai. Ngin poi ha beneng ban long lem chunom bat long trai. Kalanong ka ban riu. Hatu ngila ban poi ha beneng. Barok ni kwa ban poi ha beneng. Ban kwa dik ban kermen ru ba onda gila no ya kan ka pertai. Ngin poi ha beneng. Ka beneng kalong kata ka batikna bangila ban poi hang ta. Lem da kalong ka bala bangin poi hang ta. On don cingmut bat cingmut toy e ban Ukraine ne ya thu shipang ka beneng. Henry ka cing shisha hi kalong ngila ban poi hang ta. Lane ka don ka lat ban poi hang ta. Ka tienu ka Bible ka tienu blai ka dap de ki kubor bat ka cing ya thu shipang ka beneng. Bat ya ka lat ban poi hang ta. Jisu hi dala de lawan shi kana ka pertai. Bat lo ya thu bat pen I ya ka lat kumno bangila an yo ya ka cing bom chukut. Bat ban poi ha beneng. Ka beneng kong u Jisu ulong kalenti. Jisu dala di lawan shi kana ka pertai. Walaupun I ba ma u ulong kalenti shi ukupa ha beneng. Ngau bolong kata kalenti bat ka cing shisha. Bat ka cing imde. Don ubawan ha ukupa ri tangdan. Yones khat sao unriu. U Jisu ulong kalenti dai tang nong kadau lenti. Ulawan bangin yo ya ka cing im bat bangin yo kerhai ya karu. Ula IT la ka cing im da ka cing yo palo ka ding pna ban pen yo ang ya ka cing im pom cukut. Ulawan man ai hing ya ka cing im bat bangin yo kerhai ya karu. Jisu lo ang kum ni ngalawan bagin yo ya ka cing im bagin yo kerhai ya karu. Yones shipo. Nang ta su tra Jisu uang kum ni mangate nga ai ki ya ka cing im pom cukut. Bat kin ya chot shu lanu ru. Lemne uai ru nom kani kan that ya ki na ti chonga. Yones shipo arpo pra. Kabenta ka baar. Ngaj bat pediang yu hukum nong penyam. Kabadon kami ngi kalong tang man ngaj bat pediang yu Jisu kum nong penyam shimat chongi. Ya ka jing penyam lo pen krel pa do uplay. Da ka jing yap Jisu lo ka jing pena. Bingin yo ya ka jing penyam ka da yang iban ngaj bat pediang ya kata. Ba uplay lo pen krel. Kalong ka jing ai ka jing uplay. Kalong ka jing ai ba uplay lo ai. Na kaliang chongi kalong tang man shu pediang ya kata ka jing penyam. Kata da ka bangi pediang yu Jisu ka dot not ba ka jing chongi. Tinu blai ka ong kumne Henry kat ki blap pediang yu. Hakitu ulo ai bor mano ki khonu blai. Kata kita ki bangat ya ka kerteng chung. Yones ngkong khat a. Te kane kalong kata ka ching phla bau blai ulo ai hingi ka ching im pom chukut. Bat kane ka ching im kalong ha khon chung. Utau bodon utau khon udon kata ka ching im. Te utau bom don khon blai don kata ka ching im. Ngkong Yones san khat wei khat a. Kalanong ka banyo ka beneng ka ri ba phla. Kadon ka ri ka ba phla tam ka bangin pat yu de ki khmat bangin jata. Bat kata ka dei ka beneng. Kalong ka ri ka ba phla shisha bat ka dap tang ki jing phla sudah hanta. Ka tinu blai ka dap de ki jing thu ki ba sko phla bat mayan kata kata sipang ka beneng. Ne ka bangi ong ka ri beneng ba phna. Kalong kum ka wei pat ka perthai. Don bon ki ai ki ba phla ki ba ka tinu blai ka le thu ki ba don bat syam ha beneng. Ku apostol Yones utau sunran ba ya chang tra Jisu ha ka jing pen pau blai hu men ba don na ka dalu nang Patmos. Ula yu I ba dia thu I ba bon ki jing phla ki ba yu I ha beneng. Na ka jing thu ka tinu blai ngin pat menta sipang kita ki ai ki ba phla ki ba don ha beneng. Lengkot en sim ma ka pa. Ka khat u blai. Hang ta ha beneng ka don ka khat ka syong u blai. U Yones u thu sipang ka ne kum ne. Te kumne ru ngalalong hong mun sim. Bara khmi ka khat bala bu ha beneng. Bara lor ta ka khat don wei bo syong. Te uta bo syong lalong hak ba khmi kum mau jaspar. Bat saldios. Bat la don usum peleng barok saudong kata ka khat. U ba kum mau emerald aba pat yu. Jing pen pau sao ar lai. Nang ta u khon lang brat jong u blai. Hang ta pedeng ju kata ka khat u don u khon lang brat. Uda yang kum yu bala penyap. Uda don nyau ki reng ban nyau ki mit siam u blai. Kani ka thau yu Jisu bala sya yap na ka pop changi. U bala kiu sya beneng bat long lem bat ukpa ba beneng. Jing pen pau san ri. Nang ta ki ar pho sao ngot ki teman basan. Bat barok saudong kata ka khat kila don ar pho sao teli ki khat.
Balor kita ki khat ngali I alp songot kita man basan ki basyong ki blakop ki chan kop bali. Balor ki khle jong ki pan snget kesiar. Nang ta shu ki don ki sao ki ching thau ba em. Hap deng mat borok saudong kata ka khat ki don sao ki ching thau ba em ki badap de ki khmat shakmat pat chatin. Ching pen pau sao han riu. U ching thau boning kong ulong kum using. Bat u ching thau ba ar ulong kum ukhun masih. Bat u ching thau ba lai u dadon ka khmat kum upriu. Bat u tau ching thau ba sao ulong kum upukani ba her. Hagani ka dekhot ka ban nyo. Trong ka ni ka chu ka kitab ching pen pau ka nang ba sao. Bat kita ki sao ki ching thau ba em ki dadon wei po wei riu ki thap ning. Barok saudong bar siapa kita dap de ki khmat. Bat kim yo ka ba syong thaj man sngi bat man miet. Kita ong uba khoj. Utrai uba play uban bol barok. Utau bola culong bat utau ban sawan. Ching pen pau sao pra. Bat kom chu Isaya riu arla. Nang ta bon ba ki angel habnang. Barok saudong ka ka khat bon ba ki angel ki bomla nyau ki don. Bat ki dia ro bat penon burom yo play bat yo to khunong brot. Ubo Jisu kan. Siapang kajing kany kajing bon juki angel habnang. Apostol Yohanes uang kom ni. Bat kajing kany ki kalalong ki shipho hajar sen ki shipho hajar. Bat ki hajar sen ki hajar. Ching pen pau san kaloi. Haba karan siapang ki angel habnang. Ki don ru ki angel ki bau play lo bu na buta kajing temu bekerpang ki bau pha ki. Lapdang kini ki don u angel Gabriel. Ubolong nongwan lam kubor kumbakala chia ke mari thesati syuaban kayu Jisu. Udon ru Michael u angel rangba juga beneng. Nang ta lambat ki don ru ki angel ki blatep ki serap bat ki kherop. Nang ta ka durau jit kum mau len. Nalor kita ki blatep yathu ka tinu blai ke yathu bah khmat chong ka khat ke jong blai. Ka don ru ka durau jit kum mau len. Ching pan pau sao khot pan riu. Imla ban modor hadu kan no jing pernai ka jing thaba ka durau jit. Ka badana khmat ka khat blai. Nang ta ka wa bas ngor ka ba pernai kum mau len. Apostol Yohanes lu yathu bah ka ching pan pau ulayu I ka wa bas ngor ka ka ching em ka ba pernai kum mau len. Ka ba mi na ka khat blai. Bat na ka ta ka chong to khunang brat. Deng ka ta ka lenti ba chungka. Ching pen pau ar pho ar khat ni kom. Nang ta udon ru uding ka ching em. Kak tinu blai ki yathu. Bat habaro arliang jok ta ka wa ladon uding ka ching em. Ba sai no ya ta ka ching sai so chungka. Bat ki sla jok ta uding ki long ya ka ban pan khia ki kan cha ban re. Ching pen pau ar pho ar khat ba. Bat nang ta bon ba ki ru khu ki don nang ta. Don bon ba bat bon belen ki pat ba ru khu ki badan hapneng. Kak tinu blai ka kran shai. Bagi ru khu kum Abraham, Moses, Elijah. Bat bon ba ki